ki kubor na kaslem jong unong san Hima. Hadin ba ke Sorkar kala penjalan biang ya ke jingkang dam hais kasi hills kabanlong hadu ka khanyo terik ujamang arajar arpuai. Nakaliang unong tok kubor ulayo banyakren bat general secretary ka hanyo trap yodu association uba korbar lengdo nonglai ubala penpau ba kani ke jingpen bena khang dam jong ke Sorkar kadai banyada yaki na kani ke jingpang covid khat khandai. Hanrei kum kinong syang yo kia kendo bun kijinge namar ki haban siu ya kabai dukan kabai kudam kani kabu jinge namar kim don pisa ban siu bagi klem yo lat bandi jingdi hakini kita yo ki bala dem shu la ongro ba nakaliang jongki ki kerpat ya Sorkar ban pejlam namar maki ki bela Mynsngi ba Thied bam da Miet ula kenturu ikinong syang yo ba watla ka jingdawa kabun Hanrei kim day bandu jingkermen kidai banchania hau blai nakaliang jong kani ka kanun ka kwa banai jingmurru yak Sorkar balada kalong ka bala hak shitayo kidon Mynsngi bat kabor district kila ban bati yak isngi ban plie la ka dai sausngi yak badi marba mardi bat hakilai sngi kila ban ai la deki bakin plie bakin yo bandi jingdi knang bakin la ban sa ya ka ying ka sem bat ban Thied bam Thied na ka banda ka ying bat ki khun ki kti kai ka jing sngo jung pi ha bai dai bat kani ka jing teng jong ka Sorkar ni kani ka khangdam bat hadu kan no ka kta ya kinong song yo ha bai dai ba kani ka jing penjari ka Sorkar ka lockdown kalong banyada yang ina nu khunyang jing pang baula ki stat ha ka jela ka jung ni re hakum kani ka por ni kinong yo mat sibun ki jing e mo om mengidu dengan ta ka bela ka sngi re ni ha ban siru eta ka bai dukan ka bai kudam kabai dukan ka batat ero ka dei khasan arpo hajar si benai plus kabai kudam namar babun na kitrai dukan jengi ki pendap penbiang ya ying asem da kabai dukan talada ngim ai ro ngim long lada ngi ai ro na e ngin yo tau badon de udang ai ken na pla ubom don de ula jen jari khai teban makwa ban pesngo ba yedei begini ki ba ka Sorkar menta kala ailat tangi gini ki bade marbam henrei gumi gini bade jan de juti matkiwi badang syakhang pan te abang yo tak marbam ro da e ken ngin Thied ita ki marbam bala ka singim don te ban ngi kerpat ya Sorkar lada ka don kalat kelenti ba kan petlang na mata ke jongi ki ba boni mangi ngidang bala Mynsngi bam damien ban hakum gini ki por niamat ke jingkordet ke babun jaj nak menta jangan ni ka lockdown te ban ngi sngo ban persngo cheki di nong chong yo ba yadai ba kan ni ka jing syakham jengi jangan ni ka lockdown ngi du ye ni ka bala ka sngi ka jingkordet ka jengi ke mar ka long no ka bala pun kata ka jing diman ka ba nangi bane khen datang hajoro de ki hajar ngi lot chisngi khen so ka jing dawa hajing ro kabam kai ladang idon ya ta kamet ke basai baklain ro tingi sugum balayo ban yo pang no namar kajing dawa kalong ke babun te ban ngakwa ban persngor siginong yo ba ngimdei bandu kajing kermen to nginduai ha bulai bulai ndon ka bangi bok kamba ya kajing don kam jengi te pidon nem kum kajing ai jeng mut jeng pi saka Syaki Bor district bakin le kembali mansra nang ba piru pinyo lang ya ban yadi ya Thied kata akum kajing kwa ban ajumut jengi ya Sorkar lei ngi kwa bangin yo ban ya phli jumut mo mak ngi kum hayo te babun ni te to utrai te kum malik te udang khambiang kan to baginong balaro mar hayo da khen kelum lang ban nong bala ban trai badi ban adong sedong ki pho hajar si singi dan mo te kumbau kumnong bala along no kum utrai don ne tharai marsiteng te ginong bala babala singi hayo ki bai hayo long kan no ki mat re jingkordet namar so khamtam ki babon ki bersusong wai te ban kakum gini ki por lagi jingdawa hajing ki dan lagi kon ki tiro ki dan sibun ki jinge re ngi squam persngau Sorkar lada kadon kalat kalenti ka ngap lang namata jengi ki ba balam si bam damiet te long kalong no kum ne ba kum ta ka sita yo kadon kum nyusngi te habai de begini ki marbam
to kan pen batina on kapor long kap ta ki marbam kala ban ai ne ta ki marbam kum saus ngi alat na ini ki di jajing dia kum lights ngi khanang bangin ya biang lang bangin ya yo man ya si ya tada ya ke jing don kam haji te hadu kan no kala ta pani ke jing khang dam te ki non song yo ta ka jing ta yengi kinong chong yo le kalong ba min cha snem ka tu ngi lamat eta ka jing sha khang dam mo re men tau snem ro re marang supli dang ka tu kan ni banai wala ka yo kam padalong ba re kadang her arsya ban ya ba mencuaro re ngi nang ya kermen be bang ya jumelin ayo ta ka bela ka singa yo bangin sadang ya yo eta ka bela ka singi re habe de kan ni mentalai ka de ka por dawan do ka we ke sejan mo kum kinong de jan ni latih de ki jan ni yor kum ti ba khayi shatri ki de ki we ki jajing dero ya bang kre ki mar yor mar ti ki matlang ya stop na mare to ko pizza ka e ka bangi di bangi don na plane la dang im don ya ban apply do kalon nang sim do karam ro tamban pendap ya ka baidukan na mar ka hadukan ada ki biang lu ki mar ki customer ki wan ada ngimla men pendap mar te ngi ngimnum ladi habe de ba kan ni la da don ta ka pizza ron re matang la sakut ha kudam ngilas akut hadukan te bangin cakang gom ni kin pelidang ni ki marbam mardi ye te kalakta yengi ladang yo eta ka marbam lo pisang imdon te ka chem sitom sibun yengi mo bada dengi tip lada long ka ba yo ka kut nadang hakan ni ki kan ni utari kum bakala bu do sarkar to ka ngidang la banya ya yo dang extend ani kamate mun ngila chem gujing e ka bakrau kum bangi ginang chungjo Kiba la susong belah yo mo mar hakan ni ka dur bakan dalong community mut kumangi de kirit kiria ki barang dang duna ki bai kheng ki barang nyap ki barang susim do karam bangin yang halagi jom ti kejan insa dikot ka bai kheng bai seng bai dang jung ada ja bakalong dadang continue nang ni kaman ma